Myndai ku long eh, ha kane ka sla khyndew, ym shym la don briew kiba shong. Ka mei ramew ka la sei bun ki jingthung ki jingtep, ki dieng ki siej bad ki soh ki syntiew. Ka sla khyndew ka la long tang kum kawei ka kper kaba itynnad. Ka mei ramew ka la kyrpad ïa U Blei, Trai Kynrad, ba un buh ïa ki jingthaw kiban sumar ïa kata ka kper. Ha bneng la don ha kata ka por ki jingthaw kiba ki ong ki 16 trep, 16 skum. U Blei u la buh hynñiew na kita ba kin sah kin shong ha kane ka sla khyndew. Ka jaka shong jaka sah ka jong ki ka la long ha kawei ka kper kaba itynnad, ha ki ranab jong uwei u lum uba kyrteng u Lumdiengjei. U Blei u la pynbiang ïa ki na dong sha dong ba kin ïoh shong suk ha kata ka kper, khnang ba kin ïoh ïaleit ïawan sha bneng ba kita ki khyndai trep. U la buh ïa uwei u lum ha uba u la pynïasoh ïa ka bneng bad ka khyndew. Ka kyrteng jong uta u lum ka la long u Lum Sohpetbneng. Kine ki lum baroh artylli haduh mynta mynne ki dang don, bad ki kyrteng jong ki ki dang sah kumjuh. U Blei u la ïateh jutang bad kita ki hynñiew trep, ba lada ki im hok leh hok, ba ki ïai hok ha ki hukum jong u, kin suk kin saiñ, kin roi kin pa, bad kin ym hap ha ka shitom ka lanot kaba kumno kumno ruh. Kin lah ban leit ban wan sha bneng katba ki mon na uta u Sohpetbneng. Bad ban pynskhem ïa kata ka ktien u la ïateh jutang bad ki, bad u la pynmih ha u Lumdiengjei ïa kawei ka diengïei kaba long kum ka sakhi jong kata ka jingïateh jutang. Kita ki hynñiew trep hynñiew skum ki la im suk im saiñ ha kata ka kper, ki la trei ki la ktah ïa ka, bad ki la nang pynroi bad ki pynitynnad. Ki la ïaleit ïawan para ma ki bad sha kita ki khyndai trep khyndai skum ruh na uta u Sohpetbneng. Ki bnai bad ki snem ki la shu ïaid ha ka jingsuk. Ha kawei ka sngi, katba u Sormoh bad u Sorphin, ki khun jong ki hynñiew trep hynñiew skum, ki dang ïashongkai ha la lyngkha ha rngi Lumdiengjei, la wan uwei u riewphylla uba kim pat ju ïohi mynno mynno ruh. U la wan beit sha ki bad u la ïashongkai myllen bad ki. U la kren kai bad ki shaphang ka rep ka riang bad ka jingitynnad jong kata ka kper Lumdiengjei. Ma ki ruh baroh arngut shipara ki la sngewtynnad shibun ïa ka jingpariah parai jong uta u riewphylla. Ynda ki la ïa myllen bad ki la ïa sngewtynnad kumne, uta u riewphylla u la kylli ïa ki kyndit kynsan, "Hato phim sheptieng ban shu ïeh ïa kane ka diengïei ba kan shu heh bad kan shu san kumne man la ka snem?" Lashai ynda la bun la ka snem, kan sa kah ranyaiñ ïa kane ka jaka shong jong phi baroh. Ki jingthung jingtep jong phi kin sa sngop, bad u khlaw u thlen un sa wan rieh ha ki krem ki kroh. Kan long ka jingma kaba khraw ïa ka jingim jong phi hi. U Sormoh bad u Sorphin ki la pyrkhat jlang bad ki la sngew ba ka ktien jong uta u riewphylla ka la long kaba dei. Uta u riewphylla, haba u la ïohi ïa kane ka jingshaiïong jingmut jong ki, u la kem ktien biang bad u la ong, "Lada phi ngeit ïa nga u nongwei shi sngi uba sngewlem ïa ka jingbha ka jingsuk jong phi, te ka kham bha ba phin shu pynngat noh ïa katai ka dieng. Ynda phi la pynngat, phin sa ïohi ba kane ka kper ba itynnad jong phi kan sa sei lut la ka jingiphuh iphieng. Hadien katto katne uta u riewphylla u la ïeng bad u la leit noh. U sormoh bad u sorphin, ynda ki la leit phai shapoh shnong, ki la ïathuh ha la ki marjan marpa baroh ïa kata kaba uta u riewphylla u la ong ha ki. Kata ka ktien ka la nang pur bad ka la pynkyndit ïa baroh. Kumta ki la pynlong ka dorbar bad ki la pyrkhat lang ban ïa pynngat noh ïa kata ka dieng ranyaiñ shuwa ba kan lap kaba dier. Katto katne sngi ki la pynkhreh ki tiar ki tar, ki wait bad ki sdie, bad ki la ïalam paidbah ba u kynja shynrang baroh u dei ban mih ha ka sngi kaba la buh ban leit pynngat noh ïa kata ka dieng. Ynda la poi kata ka sngi, ki shynrang briew baroh ki la mih bad la ki sdie ki wait. Ki la trei khui baroh shi sngi, hynrei imat katba ki nang pom, kata ka dieng ka nang sei doh. Haba la jan sep ka sngi, ki la ïakut ban ïa wan biang baroh ha ka sngi kaba bud. Haba la poi ka por trei por ktah, ki la ïa poi baroh, hynrei ki la lyngngoh haduh katta katta ba kata ka dieng ka la dap doh biang. Bad kata ka jingtrei ka jong ki ha ka sngi kaba mynshuwa ka la shu sep ei. La kata ruh ki la ïa am sia baroh shi sngi khlem lah pynngat. Kum lashai ki la wan biang bad ki la shem ba kata ka jaka ha kaba ki la pom ka la dap doh biang. Kumta ki la duh jingkyrmen. Ki la ïa shong bad ki la pyrkhat ban leh kumno. Hapdeng kata ka dorbar la wan her ka phreit. Ka la kren bad ka la ong, u khla, namar u kwah ba kane ka dieng ïei kan san bha ryngip bad kan kah dum ïa ka pyrthei, khnang ba un ïoh ïaid sahuh ban pynïap bad ban bam ïa ki jingri jingdup jong phi baroh. Man ka miet phi tang shu lah pom ïa ka bad phi ïa leit noh sha la ïing la ïing, u wan jliah ïa ka bad ka dap doh biang. Kumta tang shu lah pom, shuwa ba phin leit noh, pynap ïa ki sdie ki wait jong phi ha ka jaka ba phi la pom. Lada u wan jliah, un phot bad un dkut u thylliej. Kita ki rangbah ki la sngew ïahap jingmut ha kata ka jingai buit jong ka phreit bad ki la leh kumba la ong. Haba ki la wan phai biang ha ka sngi kaba bud, ki la lap ba ki wait ki sdie jong ki ki la khah snam bad ki la ngeit skhem ba u khla u la ngat ha ka jingriam jong ki. Ha kata ka sngi ki la pom suk haduh ba uta u dieng ïei u la ngat jraiñ raiñ raiñ. Hynrei mar ïa khyllem kata ka dieng, uta u Sohpet Bneng ruh u la dkut bad u ran sha khyndew, u shu sah haduh kine ki sngi tang kum uwei u lum uba jrong. Naduh ba kata ka dieng ïei ka la kyllon, ka jingïateh jutang hapdeng U Blei bad u briew ruh ka la kyllon bad ka la duh. U briew uba pynkheiñ ïa ka jingïateh jutang u la sah ha ka dum ka lyngngoh. Um lah shuh ban ïaleit ïawan sha bneng kumba mynshuwa. Te la synshar ha ki khun u Hynñiewtrep Hynñiewskum, ka jingtieng ka jingsyier, ka jingsuba bad ka jingtharai sniew, ka jingsngew ïapher ba har rukom, ka jingbishni ka jingpihuiñ, ka jingdom ka jingbitar, ka jingpynhiar kput bad ka jingïashun. Mynta pat, hato ngin ïai bteng kumne? Em, to ngin ïai ïeng tylli kawei ko khun Hynñiewtrep Hynñiewskum, ban pynphriang ïa ka shongsuk shongsaiñ, ban pynneh pynsah ïa ki hok ki sot, ki riti ki dustur, ka jaitbynriew tip briew tip Blei, tip kur tip kha. To ngin ïa sumar sukher ïa ka mei mariang kumba ngi hikai ha kane ka puriskam. Bad to ngin ïa kyrmen ruh bad trei shitom ba ka por kan poi ha kaba u Suri un ïa shong ïa sah lang bad i khun langbrot. U Labasa un ïa thiah lang bad i khun blang, i masi khun bad u sing kin ïa bam lang, bad u khynnah rit un ïalam ïa ki. Khublei.